Kublai ngadi merat balong kumu klur. Ngadei starfish bat pila ban syam yang atang kidur yau ba bat kidur yau red. Ngadon kabor ban pinsan pinhep yang kiksang kti jonga. Ngam don kikmat tang ba ngala ban yoi. Ngadon kikin jadak kmat lani ki ice spot baret haman kiksang kti jonga ki bayarap yang ban sngau thu ya kajing dum ne jing syai. Bon nangi ngidon santeli kiksang kti ki bami na kamet ba. Tang ba kajing don kat nuteli kiksang kti kala banya pher. Kat tu kan ni na ki jajongi ki don hinriu lani hinyo kiksang kti bat ki wei pat ki don ship ho haduk khasan kiksang kti. Ki don ki starfish haka Antarctic ki badon palat san poteli kiksang kti. Ngade i ekai nudam kamut bakum kajing wandur karangguli ngaru ngadon kijing tho ki bawandur baro saudong haka wei kajaka pedeng. Ngam don kajabieng lani kasnam. Ngam la banjingi tengayat tang ba da step tan. Ngabam ki clams, ki oyster, ki dok harit, ki mata duriau bat ki selak. Katu kat ni nangiru ngibam ki algae bat ki jaklia bapud hapo. Ngam don kajabieng pedeng tang bangadon ki thiet rekam lani ka nervous system balasan pura. Ngakloi ban smutho ya kajing kta, kajing syai, kajing shit ne jing kriat bat ka phangyat linti lani direction. Katu kan ni nangi ngila ban im hadu shipho snam bat katu kan ni ru kumbalai pho hadu lai pho saus snam. Yang teng la pindon kamkum ki jing bam ha China ba Japan. Bun ki breu ki dia yang he ki nong jungok kai perthei lan ne pindon kamkum ka jing pin ikai ha ki jaka babu ki dokha lan ne ki aquariums. Tang ba ngam suten na jekane namar ngaladu shibun ki bahayeng bat parlok jonga. Sngo bahaya dayengi bat barbor kentaj ban thiet ya ke jing shna balashna yengi.